Kubor ka Batesi TV ka undi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam jong kanyo trap Achik National Movement Southwest Khasi Hills District Unit hakaga khandai truk lalingkod arajar punril kila IT dekador khas menteri katanan koi kakia kasor ka jilla uba waila migi shilla ban pinsingo holo gijingdan kam hapo ke PHC mau thau pada ban thono tre shushu hamau saw sub center kakum gijinga thu secretary ga seng uba rishan scamling do hagaje karan bakilar pthai khubor ulai thu uba ka PHC mau thau pada Kepapai hado nyepusan lagi senong kedan menta tong wui doktor balada usim syuti kebu jing yakinong pang. Kadba mau saw sub center kepapai hado kakandai lagi senong kedan tang yaki staff nurse. Tinakaliang jongi kum kaseng H&M Southwest Kasil District harangkat paka H&M Mausa Area Unit nyiwan banyak kendu i minister hangni namar ba i bat ngilap ikini kicik jong upaj ba nong syong senong bat kamtame yakinong pang yakba kilap ba ngidang duna yaki doktor hapo PHC muthapada bat hapo ka Mausau sub center te nakal yang jongi kum kasem tingila yang menjurlang ba nginwan ban yakendu ya i sar minister ba in yarap ni ba in ai kataka jingkular ba in penio hangi ya gini kijing don kam jong upaj ba hang tei haka dong katan ke jongi te kung bansu yatu ba kini ki arteli ki kawai ka PHC bat kawai ka subsentar ba kitiar kitar kim dapat piang nalor ba halor kata ka motor pada PHC ka kuartar kala don kam ban ai ya ke jing repair te bat ke don kamru ban bu yaki di driver ambulans nomor ba hakpor ba don kinong pang kinong hitam komod ba inongnya ambulans imdon te kasem jenjare ki paj ba nang kata kadaw ngilum kasen nyiwan ban kerpat ya minister in charge ba in bu no kloi kloi yakine ki jingdon kam hang tei hapo ka district ka jongi bat nakaliang jongi kum kasen ngile trelang rengkat bat kita kisnong ibadon kita kitan hakama thopra bat kamau area ro kumjo dan nomor ki doktor ya kama mentah apo mo thopra PHC don tang iwe bat subsentar pat don la bandon tang i staff nurse te nak takada kasem dinjar namar ba tangka subsentar po mo sau kalau kobar yaki kat kendai teli kisna te ha kamu thopra le la kobar du nyu san teli kisna te nak takada ba klasem jenjar yaki doktor pantrai namar ba lada pebro umdan ba replace te lada kisim syuti umdan ba replace te nak takada ba ngikum ki nongpej perman ya ka ba kamya ka dong katang ni ba ladon kam ban wanra yakine ki jing kam jong upaj ba te ka dong katang ki jong la ya tu hi ba nomor ba don ta iwi doktor te ka jing ai jing smart te ka dunahi ngam da ong ba ka duna du kata-kata rai doktor ila don te kamot ba kala don hi ka jing smart ba kadang duna te nak kata ba ngiwan kerpat ba inbu biang se iwi pat i doktor ba ngin persang ban lek kam kloi ya ki bala don kam perki ngin lek nomor ba ki jing dawar bila pun te imlak ban penbiang lut ya kijing dawa kumbangi ngila dawa rai ong ba ya ki balak don kam kerki ngan lek kam kloi ya bu nomor ba ya ban ya keren suang bat ki authority ki badai pej ya ka kya kot ula ai ya ka receive bagi la pa ri director jong ka health and family kum ki rorompa jong dong ka thain ru kini kesmi la yo ban wan kershan bat ban wan senran lang ya ka ni ka jingwan ya kendu jong ka seng H&M ya minister in charge jong ka health and family welfare department naga benta kini kijingdon kam jong ka PHC Mathopda bat naga benta kijingdon kam jong ka Mausau sub center dengi kum ka dong ka thain baro away
kani ka subsenta ka kobare ki khat khandai teli kisnong ru kilong ya jengai dilaktif hi ka kendong ka kalong ka bae nangta kapinsi kala kobar hadu nyok san teli kisnong ka area kala yar bha ta kadang niru kum ka dong ka thain ber hoing la smooth day banwan kershan ya kane ka isu ka seng HNM ka wan ban ya keren ban wan ban kerpat ban sewit sindon hai sa wailan miki shela dari honorable minister in charge jong ka khia ting layo ban ya keren layo ban ya kendu mene te mis ai kublai ru ya sar wailan miki ni sotanat je bijing ya kendu bar ke jingkren jong i kalong ko basai bar ikolar yang ni hoi kini ki jing dawa kila bun teli te ila ong shai ba ban ong le lut mentah chisen le ya baro te la sutu hi ba ka kamde ka basuk mo de ila kolar yang ban sabisha dunia ya kabar de kabadon kam yang ba insa persang ban pen urlong no kawe hadin kawe pat yakine baro ke ba ka SNM kalawan wan bu jing tho ai mentah kasmi tengi kum ka dong ka thain baro kowe ni krishan bat ni smudai ban ya trilang bat kasang SNM nagam takini junon kam ki ba don kam jong pai ba jong ka dong thain baro kowe